Ke Interhouse Athletic Meet ba arsengi jong ka Morong Government Upper Primary bat ka RMSA Secondary School kala poino siya bukod ka Arp Sauterik Lebar at Charles Apply. Hakan ka Interhouse Athletic Meet ka ba arsengi la pulong ka jinyo kop la kai ba per ka jin simenta shirham jong ki kena school. Ya kan ka Athletic Meet lawan berpenah perda do ba LMCM President ka School Managing Committee bla shimru ka banta kum kongsan haka jin dorangkat kinuhi kai ki kena school bat kiwe. Layor bersami kusnam sekinong job akijil akai beper kibla sementah akan Athletic Meet. Ngap kung di kena school hidai ban sim asli ke haga jingim bejongpi ndai tang ba pinang ban pulekot kata gadai ka bah khamat ba pin sim ngam omi gwe tang asli nang ta kijingile ka sport lu hidai ban pumba pi ya ka kot ka ba pi pule malagasni ngakan tu nagalyang jonga ya pi baro ibala sim benta ngalu basdang tat hudu gene ka por bat ka kelimat ka bamenta bapin snubha ban ada lagi jong gisap ki poper ki jong pi lah hagalong hakai yamare thong ka bangi ong lah kalong ka bangi yarengkang sorengkang ka hajom kalong jom kumta teter lah pidon hakanong ka benta kan mau ban ya kata ka